Ka jingpule na ka kitab Jingstad, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 2 haduh 7 bad 16 haduh 18. Nga la wad da ka jingïeit ïa ka naduh dang samla. Nga la kwah ban shim ïa ka kum ka nongleit kurim, bad nga la ïap ngiah da ka jingbhabriew jong ka. Ka pynphuh burom ïa la ka jait bakhraw, da kaba ïashong ryngkat bad U Blei U Trai Kynrad u ïeit ïa ka, naba ka long ka nongpynithuh ïa ka jingtip jong U Blei, bad ka nongïatreilem ha ki kam jong u. Lada ha ka jingim ka spah ka long ka jingïoh ba dei ban angnud, kaei kaba kham riewspah ban ïa ka jingstad kaba pynlong ïa kiei kiei baroh? Lada ka jingshemphang ka long kaba treikam, kaei kaba kham palat ban ïa kaba aidur ïa kiei kiei baroh katba don? Lada uno uno u ïeit ïa ka hok, ki soh jingtrei jong ka dei ki hok. Dei ma ka kaba hikai ïa ka jingadkar bad ka jingsian buit, ïa ka jingleh hok bad ka jingshlur. Ym don ei ei ha ka jingim kaba kham ai jingmyntoi ïa ki briew ban kine. Haba nga leit sha ïing nga sngewsuk bad ka, namar ym ju kthang haba ïakynduh bad ka. Haba im lang sah lang bad ka ym don jingshitom, hynrei tang ka jingkmen bad ka jingsngewbha. Haba nga pyrkhat ïa kine kiei kiei, bad nga puson ba haba ïadei kur bad ka jingstad don ka jingbymïap, haba ïaleh lok bad ka don ka jingkmen kaba khuid, bad ha ki kam jingleh jong ka don ka spah bym lut shuh. Haba ïapynlong lok bad ka don ka jingshemphang, bad haba thrang ïakren bad ka ïohnam, nga la shang kylleng kylleng ban ïoh ïa ka. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 16, ka dkhot 5 haduh 9 bad 11. Ko Trai, me long ka jingïoh kynti jong nga. Me long kiei kiei baroh ba nga don bad nga donkam. Me bat ïa ka bhah jong nga, katno ki kordor ki jynai jong me ïa nga. Nga la ïoh ka nongkynti babha, nga ïaroh ïa U Trai u nongai buit jong nga. Mynmiet ruh u ïalam ïa ka dohnud jong nga. Nga ïai don ïa U Trai ha khmat jong nga, namar ba u jan, ngam khuslai ei ei. Kumta ka dohnud jong nga ka kmen bad ka sngewbha, bad nga sngew shngaiñ barabor. Men pyni ha nga ïa ka lynti ka jingim, hajan jong me kyrhai ka jingkmen, ban shong bad me ki jingsngewbha shi junom. Ka Gospel katkum u Mathaios Bakhuid, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 13 haduh 19. Phi long ka mluh jong ka pyrthei. Hynrei lada ka mluh ka blad noh, da ei yn pynbang pat ïa ka? Kam larkam ei ei shuh, sa tang ban shu bret noh shabar, bad ba yn ïuh ki briew. Phi long ka jingshai jong ka pyrthei. Ym lah ban buhrieh ïa ka nongbah ba la tei halor u lum. Ym don uba thang ïa ka sharak bad buh ïa ka hapoh ka pyrha, hynrei u buh ïa ka halor ka dieng pynïeng sharak, khnang ba kan ai jingshai ïa baroh hapoh ïing. Kumjuh to ai ba ka jingshai jong phi kan tyngshaiñ ha khmat ki briew, ba kin dup ïohi ïa ki kam babha jong phi, bad kin dup pyndon burom ïa U Kpa bneng jong phi. Wat tharai ba nga la wan ban pynduh pyndam noh ïa ka aiñ u Moses bad ïa ka jinghikai ki nongïathuhlypa. Ngam wan ban pynduh pyndam ïa ki, hynrei ban pynbiang janai ïa ki. Nga ïathuh shisha ha phi, katba dang sah ka bneng bad ka khyndew, yn ym pynduh wat iwei i dak rit jong ka aiñ, tad ynda la pyndep baroh. Namar kata, jar uba pynkheiñ wat ïa ka hukum kaba rit tam bad u hikai ïa kiwei ban leh kumjuh, yn ïoh ïa u uba rit tam ha ka hima bneng. Hynrei jar uba kohnguh ïa ka aiñ bad uba hikai hikai ban leh kumjuh, un long uba khraw ha ka hima bneng. Ka Gospel jong U Trai.